Khublei ïa phi baroh. Na ka Gospel katkum u Markos ka lynnong ba 2, dkhot ba nyngkong haduh 12. Dkhot ba 5. Jisu u la ïohi ka jingngeit jong ki bad u la ong ha uta u briew ba ïap shiliang, Ko khun, la map ïa ki pop jong phi. Peit. Ïa une u briew ba pang u Jisu u khot kumno? Ko khun. Ko khun. Um don, kine kim tip ei, ki shu ïathuh ïa u Jisu tang ba ngam tharai u Jisu um tip u wan nangno, u dei mano, tang ba u ong ïa u ko khun. Na bynta jong phi baroh kiba sngap ïa nga, nga kwah ban ong ïa phi kumne. Khamtam kito na bynta jong phi kiba pang, kiba shitom, bad kiba la ïa duwai, bad phi sngew Jisu um sngap ïa phi, u khlem pan koit ïa phi, na bynta jong ki baroh nga kwah ban ong u khot ïa phi kumno? Ko khun. Ko khun. Tang ba ngim ïohsngew. Ngi pat ngi pyrkhat um peit ïa ngi, um isynei ïa ngi, um sngap ïa ngi, em, u khot ïa phi ko khun. Sngap bha phin sa ïohsngew kane ka jingkhot jong u ïa phi ko khun. Nangta u ong kumno? La map ïa ki pop jong phi. Peit, Jisu u ai ngi, ngi lah ban ong ka sakramen jong ka jingphla pop bad ka jingmap. Te lada u ong, lada u pynkoit ïa u shisyndon, ka jingpynkoit kin ïohi, jingmap jong ki pop kim ïohi. Na kata ka daw u ong la map ïa ki pop jong phi. Phi kynmaw, ka Gospel katkum Ïoannis ka lynnong 20 dkhot 22 haduh 23, phin sa ïohsngew, phin pule, phin ïohi kumno Jisu la ai bor ïa ki apostol ban map ïa ki pop. Mynta u pyni ïa ngi ba u don bor namar u long U Blei u map ïa ki pop, bad u hikai ïa ngi ruh ba u lah ban ai ruh kane ka bor ïa ki apostol. Un sa ai pateng kane ka bor. Bad naduh ka por jong Petrus, u kpa bakhuid ba nyngkong bad ki apostol haduh mynta ka sngi, ngi la ïoh, la hiar pateng kane ka bor ban map ïa ki pop. Te ko khun, la map ïa ki pop jong phi. Bad shisyndon u, bad ban ba kin ngeit, u la ai kyrdan ba un sa ïoh jingkoit. Kynmaw, Pharaoh, ha ka por Moses bad Pharaoh, Pharaoh u ong pyni ki dak. U Blei u la pyni ki dak lyngba u Moses. Mynta u Jisu u long Moses thymmai, u pyni ki dak ba u long U Blei uba lah ban map ïa ki pop. Bad nangta phin ïohi ruh ki paidbah baroh ki la burom ïa U Blei. Te ko hynmen ko para ba ïeit, ngi katno ngi don bok ha ka balang jong ngi, ngi don ka sakramen jong ka jingmap, jingphla pop. Bad U Blei u la ai ka bor ïa ki apostol, bad lyngba ki apostol haduh mynta ngi la ïoh pateng kane ka bor ban map ïa ki pop. Bad nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ruh, bunsien, bun ki pop jong ngi ki khanglad ïa ngi ruh ban ïoh ka jingkoit kaba shisha. Te ha kine ki por ngim ïoh ban leit phla, te na la ka jong ka ïing ka sem jong phi, duwai ka Salm 51, pan map na U Blei, bad phin sa ïohi ka jingkoit jingkiar ruh ba U Blei un sa ai kyrpang ïa ngi. Bad U Blei ba don bor baroh un kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh ha ka kyrteng Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen.